Kaseng HYC hinne kasi haringkat kajinyalam jong baroi ku person ra mubade ru general secretary jong kaseng kemi kilawan ha additional secretariat kum shibenta bawan ai men siami kinoy ke SSE ha ka bakilawan ban tiamiat babanwan ban shong yaki la sausi lenter hadu mentaksi komta na kalian jong kaseng kemi HYC kila dab da kajing sos ne kilawan ban ai jingkran ru ahmad jinginoy kai bakini dan ringkat bakinoy ke SSE balada kindan kanu kajing e kin soba ban pintep shakaseng bakaseng kan sele ya kabadan kam Ika jingwan ga jongi na kaliang jong kaseng HYC kata kasengi ani kapur tani ga jakai ka kinoy kai jongi school SSE ko jala play shong yaki nadu ka khat pratrik jong matau benai kilatia kalenti singking kilatia surok kilatia ahmad jong ga jakale sabar bana kaliang jong kaseng ngisngo dapram banyo i beginoy kai gi jongi ki balong ki paya ba ban kentiu ka jai penriu ka jongi kumbak tien gong ba lada pikwa ban pentron jeung anu ka jai penriu lada pilala ban pentron lane ban pentlot ya ka education system lane ya kata puli putih jong kata ka jai penriu kata ka jai penriu ki daladi kan sering swai bat kan sadu no ngisngo dom yang ni sorkar ka bala le kelut ya kini gijing dawa ki bedai hok jong kinoy kai SSE kajing dawa ka jongki galong bakila trail ka jong ka kamram kabaki ki dawa ka dei ka hok kabaki ki dei banyo umat ba siu yo tulop jongki bola sakut menta dan riu tuli ki banai kajing siu da egin besai lagi jongki kun ki ti da egin besai la ka jong ka yeng asam riu tuli ki banai bakin num yo tulop kamlong ke ka ba ka basuk ya ki ban pentulun ya ka yeng asam ka jongki ka jingwan ka jongi menta ka singi akani ka jaka kalong si benta ban aimen sir ya kinoy kai SSE ki bayashong ban yaki hangni ga jaka bat kumjuru hadin mengilayo i ya ka jingkran jong education minister jong ka jela ka jongi nin gasngi ubla berngam berset ya kinoy kai SSE bat kumjuru ya ki managing committee taka boong bakhilet cha school sedang lane beteng biang ya ka kam ga jong pi balada filmlan ngin pensange ya kajing siu bat kumjuru ngin pensange ya kajing ai kitagi gran siki managing committee kani kajing kren jong lakumen remboy kapen pau bo udai u minister u bom sautu ya la kajong ka kamram u ba remboy ulak klet baka syuki ka ba mau syong menta kum education minister jong ka jela kum home minister jong ka jela kadai lembak kajing nangjing start ka ba mau la yo lembak kino hikai lem dadai bau lanang yu ABCD ABCD ban pas ka matrik ya ka class 12 ya ka graduation ka jong u ngam tharai bu ba hum u ba lakmen rembui unlong u home minister lane education minister jong ka jala le siu klet balam dadai bau ladon ka jingnang jingsta ya ka bala ai lembak kini kino hikai ngin yo i u bun kren la kalong hindor bartawan banong arnos lainos saunos sanos dalam ka jingnang jingsta kaba mau la yo unang ban keren parang tulop kabaki gidai ban yo ban kawiru ngikwa ban keren dak basai ban dawa yo ba lakmen rumbui bu udai ban withdraw ya kata statement kaba mau la keren menen ban panmat hakmat joki media ya ka jing keren tomet ya ka jing keren toti ka jongku ya kino hikai kumba kino hikai kila dawa ina kalian jo kaseng ro gipun budin ya kani bagi dawa bu udai ban withdraw itu statement bu udai ban panmat nak kini kino hikai kaba mau la keren menen kasi jong kino hikai uyo ya kekerdan ka ba maubat manta heusi ulong kajingkren ka jong umenen ka pensat mensiem yangi kum ki khon samla ka pensat mensiem yangi kum ki nong shok snong ja ka jala na marupan pau ba umlong fit ban shong ka to syuki kum education minister jong ka jala na mar so thu ya ka jing e ya ka jing thangan jong ka kpo jong ki no hikai ka jaka ban khot ban penbet ban thau ya kilat kelenti ban yo ban yarap ikini kino hikai penban unang aiding ban ngakwa ban ong dak basai yo ba lakmen rembui ban kumjur ya kani sorkar bakan mau lada pi timla ban sol lane ban aino ikijing dawa jong kini kino hikai ngi kum kaseng in syong klik ti ban supet ngila ong dak basai bangin don ringkat begini kino hikai anu no kapor bo maki gidon baka ba makalong ba kani kajing yakon la si lada pi syong pensyong sa ikino hikai hang ni kikmi kikpa jong ki khana school ki baki kini ki noi kai ki hikai
Kidon mentah kajing kulmar jingmut. Kajing nang jing start ke bagi kun ki jong ki de ban yo kim yo mentala sau tu lagi sngi kila shong hang ni. Hagi school ki badai ban yo ya kajing kai kim la ban yo. Bau balak men rembui uklep ru. Baka dei ka kamram jong ka sarkar jela baka sarkar India. Baka jing nang jing start lande ban ai jing nang jing start kata ka free and legal free and compulsory education keladai ka hok lane kata ka fundamental right ka failure hakapat jong government lane kadai ka jing bom la lane ka policy trikam ka ba fail jong ka sarkar ka jongi pikini kini jing siu tulap ki bala dei bandon pa mang tingka jong ka sarkar jalan ndai ki ba syuang ba syu thong hapreng jong usnam lane haka siting snam habakut jong snam ka tulap jong kinoi kai keladai bandon pa hapo ka budget jong ka state ka jongi tekai ka bangingim sotho kalong babalei ka sarkar jela kam sotho baban siu ya ketulap ya kinoi kai keladai ban thaul pai kilat kelenti dei tat hadu ba kinoi kai kinwan hasurok kin tiamiat halenti sengkiang kisaki korek mentah pat ban ong bengim don pisah baka juga por ngihap ban thaul kilat kelenti ban wat ban nasyawe tegani kalong kai kapen i ya kata ka jing bom snotho kapen i ya kata ka failure lani ka jing fail ka kontrikam jong ani sarkar ka jong i ya ka ba dah kini kita yo beladap nilayo i ya kinoi kai jong naka fastom kibalahap banwan hapo surok bantia diadu bagilaya tia surok kisayo yang hok kajongki mentah siki SSI ngimtep nang ni syakmat kinang mi saki babun pat ki bandawai hok kajongki tegajing ketu kajongi ka sarkar kalong ba haba pisong hangtai kantam be yo chief minister ujongi ubadai MBA ndai tang na India din na Shabar India na po England upa si ka finance ulani ban suthu ba ka financial capacity jong ka state ka jongi bat kumno ban pentulun ya ka kam ulani kumno ban kam jong ka state bat kumjuru jong ka central bakan aya kata ka free and compulsory education baumot baka sarkar jela ka haban thawi kilat kelenti bagi kena ki bapuli na du class 6 ki badai na du kas 6 rius na madu khasaus nam ki dai ban yo ya kata ka free and compulsory education pimla ban tet ti ban ong bangim don lat ban siu ka tulop jong kinoi kai pidon pisa ban penki ka dor kontrak ka badai ban siu shis pa crore pi siu shis pa san pu crore kayin dor bar thawan ka badai ban lut shis pa san crore pi pen lut shis pa nyu crore pio nai kata ka bisa ka batam kasobagya scheme kabadi ban siu tang shispa tang lais pa crore pi siu san pa crore pi pentam dadu ki shispa san pu crore pio nai kata ka bisa ban pelot yang ini construction work reban ong ban ai nakamenta ka jing siu kinoi kai pi pen i ya kada ba phim don ya kalat kalenti baka sarkar ka jongi kam don bisa kini gidei tang kidau ki bangim la ban pediang ki balesi ki pau tengkeren ru bagi construction work lesi pio ya ka percentage ndrei hakaban siu ka tulok jong nei kai finom yo watang sitengkar nak ta jing siu lesi kata ka jing e ka ba pipim ka ban yarap kini ni ya kini kinoi kai rengingi kiran ka basai baka kajing dawa jong kinoi kai SSI kalong ka basyong nongrim palada pim la ban pen urlong ni kini kijing dawa nakaliang jo paseng ru ini trei lang ringkat bakini kinoi kai bat ngin ya do ringkat bat kita hadu bakani sarkar kan pen urlong ni kijing dawa kani kajing eki jong kinoi kai ngimpa bangi ngin chakmat ngin don nadien jong kinoi kai ka move kan dei ka jong kinoi kai maki gin let bania kendu laki ya kendu ya nuru kadai kajing ya kendu ka jong ki rekai ka bangi ngin le kalau bangin support ngin kersani kinoi kai hakano nu bentak baki gidon kam